Yagni benta jongga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Hadian gajing nang kiew ki bangat ka jingpang khalam COVID-19 kani gra nang pensyong si ki riu pai ba khamtam ki tu ki bisong basa ki thain khaput halor kani ga hinyo trap youth council Nongpoh circle menta kasi gla shim da kawai ka senja man pensau tho pai ba halor ki lat kilinti kumno bania dai la de na kani ka khlam jingpang khamtam ki tu ki nongshong dukan ki bade ki mar ki mata bar ki mar bam dalam khamat ikani ga jingle ban penchai pai ba jake HYC da usamla Tony Shalla secretary ka Nongpoh circle ha ka jeran lang ru ki record ki bakin thup yo samla mission tran dalor ki wei ki record Habakran hakila pathai kubor harian gajing pensyai ki trai beginong di dukan harut surok ba national highway usamla Tony Shalla leit ba kaseng kala shimkhia banai pensyai halor ki kindon bar ki bedai ban bo thik ikijing patha ka sarkar khamtam na katana ka koi ka khia ki belong ki la jiada na gajing por stat ka khlam COVID-19 leit ru ba kaseng hi ka dap ta gajing sko khia ka bajor halor gajing nang kiyo ki bangat hakani gajing pangkhlam kala pensyong sa iri ki riu ba Kumta ka sengkala shimigani ka sinjam ban leit pensau thu pai ba halor kila jiada ki bakin thup na do ka jing dengi ki jing da khmut ka jing sai khti lani ki jing panan kami ki sanitizer bat banam sha ban lumpai ba ha ka shijaka bat ban kiar ko ban riu put we no way pat ubrio kumbang itip hi bagan ka jingpang kala nang kiu kat barang mi kisni te kumta de halor kata kanong rim la kan tuwi kini ki nongsong dukan ba kenso bah ban pikir bahaya lade namar la radon ki bayo pang tang iwei ru ha pet ha kini ki jaka ki jongi iwei ki snong ru kin sha khang bat kumta ter bat ka jingdu nong bakrau hi kalong ya ki nongsong dukan kum ju ru ya ki babala namar kenomio lapsu ban mi ban lik tre lik ta ban song dukan bat kumta ter bat ka jingdu nong hi bakrau kolong ta jongki kumta ban yada ya lade don kam bangin sumar bahaya lade ban berhenti ya ki jing patha jong ka sarkar lingba ka snat ka koi ka khia namar kumbang itip hi ya kan ga jingpang khalam covid khat khandai hadu menta khlimat ru umpat don dawai balak ban panjam ga ga jingpang handai adai hitang ka jingko ngu bar ga jing berhenti ya ki an ki kanun lingba ka snat ka koi khia jong ka sarkar jela jongi de tang da kata ka balak ban ya dai ngi na ga jingpang te kentang ya wai ngaso ban kentu ya barok gini ki baya song dukan harut surak om tang ha kini ki Nongpoh area jongi hendri keleng kan ga jaka jong ka ribhoi be kumju keleng ka bri u henyu trap news kum jongi ba kinsu bha ban sumar bhai lade ba khna bangin lai na ga jingpang